Kani kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai mar bakor pongro. Kimat bakongsan jong ki khubor menta ka step kilong. U sembot menteri rang ba ka jela u ba Preston Tensong ula ajing tip ba ka kabinet galarai ban ajing yarap da ka pisa syakito ki babelas ni bat kinong de dukan red. Kipulit Assam hinin kasni kilakem ya u MLA ka AIUDF u Aminul Islam halor ka jingkin tho persya jong u syapang ka jingpang COVID-19. U Menteri Badai Kami ya ka Food, Civil Supplies and Consumer Affairs u James P.K. Sangma hinin kasni ula penlong ya ka jingalang bakirki bat ki officer ka West Garo Hills District ban ya keren syapang ka jingpin kre ban yale ya ka jingpang COVID-19. Ki khubor ki babnya usembot menteri rangba ka jela uba Preston Tensong ula ajing tem baka kabinet galarai ban ajing yarap da ka pisa syakitu ki babelas ni bat kinong de dukan red ki bam shim layo jing tray na ka daw jong ka lockdown. Hadin ke jingalang kabinet uba Tensong ula ong baka sorkar kan ay marhinyos pa tingka shitayo syakitu ki babelas ni bat kinong de dukan red kabadai hapo ka Chief Minister's Relief Against Wage Loss Scheme. Uba Tensong ula pentip ru baha ka jingalang kabinet ladon ka jingya keren syapang ka jing long jingman jong ki samla puli bat kitu ki batre syabar ka jela Meghalaya. Kipulit ka jela Assam hinin kasni kilayo kem ya u MLA ka AIUDF u Aminul Islam halor ka jingkin tho persya jong u syapang ka jingpang COVID-19 da ka baong ba ya ki jaka ay jing sumar bakerpang ki deitang ya ki kattu kat ni ki jaj ben riu bat omla ban penbiang ya ki jingdan kam ha ki weipat ki jaka ay jing sumar. Uba ALHEC u Menteri Badai Kami ya katanat ka kuat ka kya ka jela Meghalaya hinin kasni ulawan banjungo ya ka Civil Hospital Hanongstone bat ula pentip bahado minta empat dan bayo ya ka jingpang coronavirus ha ka jela Meghalaya kum takipat ba kim day ban syapting. Uba hek ulaong ba ka sorkar kalashim ya baro kilat ban yada na kani ka jingpang Henry kipat ba ki donkam ban ya trelang bat ka sorkar da ka bako ungu ban penya jengai iwei ya iwei ban tat kti man kapor bat ban kiar na ka jingyalang pat ba ka jingle jungo jong uba hek syakani ka district kalong ban penti kena ba ki day ban long ki bala penkre lada don menu bayo ya kani ka jingpang. Dr. Iwar DHS MI ula pentip ba ka sorkar bat katanat ka kuat ka khya kilale shitom ban penyo ya ki tiar kitar bat ya ki dawai ki badan kam syak hospital bat ki health center ula om shu ba on penbiang saya ka ambulance syak hospital na ka benta ki pat ba kani ka district. Kadorba shnong jong ka Nongrim Hills hinin kasni kalawan ya kendu ya u Menteri rangba ka jela u Konrad Sangma ban ay ya ka Disaster Risk Management Action Plan kum kalat jing yada na u klam COVID-19. Hadian kini ka jing yalang urang ba shnong ka Nongrim Hills u ba Bantili Albari ula ong ba ki wei ki shnong kidai ban shim ya kum kini kilat jing yada ka ban yarap shibun hakum kani kapor. Bat kalong ka badan kam e ba ki dorba shnong kin ya kershan lang ya ka sorkar jela hakum kani kapor ka ba e haba kadaw yaki kattu kat ni kimat bakham don kam jong kani ka action plan uba beri ulaong bakalong ka badan kam e ban khami benya ya kalet kawan kipat ba ban sami kimar bakongsan ban perkhat lepa lada don ki balakhat no ban register yaki batrei hakatanat ka kot ka khya bat ban bu yaki volunteer ula penti kanaru baya kani on penrung haka state action plan. U Deputy Commissioner ka East Jantia Hills District ula pentip balabo arteli ki jaka bandi yaki mar bakongsan bat on play haka shipho tarik menta ubenai nadu kapor shipho baje min step hadu ar baje min sni kini ki jaka ki kenthop ya ka sok kempor po mission haka shnong sok kempor bat halat lakadong haka shnong lakadong. Kani ka khubor ka Wanshapi na ko All India Radio Shillong. U Menteri
Menteri Badai Khmi ya ke Food, Civil Supplies and Consumer Affairs u James PK Sangma hinin kesni ulah penlong ya ke Jingyalang Bakerki bat ki officer ke West Garo Hills District ban ya keren sepang ke Jingpen Kre ban yale ya ke Jingpang COVID-19 usam Sangma ula ong ba ukwa ban yoi baki tenat trekam ba pher kidai ban long ki bala pen Kre ban yale ya ke ni ke Jingpang nadu ke tenat ke kwat ke khia ke tenat ba dei bat ki marba mardi bat ke shong suk shong shengan ke district Brokaway usang ma ula ongru baki officer ki dei ban pinkre ban pinbiang ya ki jingdon kam hadian kini ke lockdown ba arpuwe sni u Deputy Commissioner ke West Garo Hills u Ram Singh ula pentip balayo ban bu ya ka Jakarta bat ya ki jaka ai jing sumar bakerpang na ke benta kini ke Jingpang u District Magistrate ke West Garo Hills ula penjensur ya katu kat ni ki Jingpen King ki baya dei bat ke kendon an ba Shispa Sau Pusau CRPC ha West Garo Hills District da ke bapli ya ki post office ki dukan de do kha Jing Bamran ki dukan dia sembai ki dawai bat ki sebok Jing Tung ki dukan dia Johor ki hospital Meran ki dispensary bat ki klinik nolar kini on peliru ya ke dukan dia Marbam naduk ke por prabajemen step haduk ke por shibajemen sni man la ke sni lajno ke sni ublai u district magistrate ula kentu baki patba ki dei ban penya jengai iwe ban yada na ke Jing sapriang ke Jingpang COVID-19 u Menteri Ramba ke Jela Manipur UN Biren Singh ula pentikna ya ki patba ke Jela ba on penshitam ting kat kum ka an ya kinu ki ba penkit ya ki tempel ling ba ki ling sun kit mar hakum kini ka por namar ke Jing sapriang u khnyang Jingpang coronavirus kat kum ka hukum bala ai da ka sarkar kini ka Jela omsha ban kit ikimar ki bam da don kam klem da yo Jingbit na ki Deputy Commissioner UN Biren Singh ula ongru ba ka sarkar Jela kala shem ki lat ba perking ban khmi ya ki mar ki balayo bat haga kat lingsun hai Impal kanagalan ke dei ke wei na ki Jela ba ompat shimla don bayo ya ke Jingpang klam COVID-19 ka sarkar Nagaland kadang bat perking ya ki Jing betha ka sarkar ban penlong ya ke lockdown ba arpuwe sni khnang ban yada na ke Jing sapriang ke ni ke Jingpang bat lingba ke tenat ke kwat ke khia kadang yai pen kre ban yale ya ke ni ke Jingpang da ke ba pen bha bat pen biang shu ya ki tiar kitar bat ki dawai ki baya dei bat ke ni ke Jingpang habaro ki district ke Jela hadu sau hajar sau spa arpuwengut kibriu kilayo ya ke Jingpang COVID-19 hakari India barok kawai na pedeng kini ki belakot kilong lai spa arpusan ngut bat ki belaklat kilong shispa khatsangut hadu minta lai hajar khandai spa prapuwengut kibriu kidai ki badang don ya ke Jingpang hakeleng kari ban penkut ya ke khubor sesisian pat kimat bakongsan usembut Menteri Rangba ke Jela uba Prestun Tensong ula ai jing tip baka kabinet kalarai ban ai jing harap da ke pisa syakitu ki babelas ni bat kinong di dukan red Kipulit Assam hinin kesni kilakem ya UMLA ka AIUDF u Aminul Islam halor ke Jingken tho persya jong u shapang ke Jingpang COVID-19 But Menteri Badai Khmi ya ke Food, Civil Supplies and Consumer Affairs u James PK Sangma hinin kesni ulah penlong ya ke Jingyalang Bakerki bat ki officer ke West Garo Hills District ban ya keren shapang ke Jingpen Kre ban yale ya ke Jingpang COVID-19. Katu ke khubor kalakun kabalawan syapi na ko All India Radio Shillong. Sa shipor ngin yaso bat ke Delhi Station na kabenta ki khubor ki banwan naka. Kani kadai ko All India Radio Shillong.